kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta hadin kijing up khmi lenti na kaliang jong gi pat ba kabriu han nyau trep ba lano ban tim no ya utau kertong na kaliang jong kaseng VPP ban ai reng no ha ka election jit nong mi khmat chaka ying dor ba thau ai lok sabha ka ban salong no house nem arajar ar pheu saw bat manta ka khubor ka basngau tanat ka balami manta ka sngi ka ar pheu wai trik chong bana jaliu na ka seng voice of people party ba ka state election community chong ka seng VPP voice of people party ha ka ar pheu wai trik chong bana jaliu kala pentip ba ka seng kala rai banjit ya ba Ricky AJ Sangkon kumu kertong ka seng ban yakun ha ka election jit nong mi khmat sha ka ying dor ba thau an Lok Sabha ka ban salong no house nem arjar ar pheu saw la ban kedeu ba ka community kalai kendo ha ka akhan riu tarik chong mana jiliu ha ka ba na kaliang chong ka seng VPP kala jit ya ba Ricky AJ Sangkon ubadai ro o general secretary chong ka seng VPP bat kumjuru ban long kumu kertong na ka seng VPP ban yakun ya ka election ji nong mi khmat cha ka ying dor ba thau an Lok Sabha ka ban salong no house nem arjar ar pheu saw kata how news nem ban wan kumba gi pai ba kil ap khmil anti last lembha kata hadin gi election gi pai ba kil ap khmil anti balano ban tim no balano ka seng VPP kan pen banano ya utau kertong uban yakun ya ka election Lok Sabha bat menta ka ar phewai taring ka khubor ka basngu tanat ba nakaleng jong ka seng VPP kala sai bat kala pen bana ya u Dr. Ricky AJ Sangkon u general secretary jong ka seng VPP ban long ru kumu kertong uban yakun ya ka election ji nong mi khmat sha ying dor ba thau an Lok Sabha ka ban salong no how news nem arjar ar pheu saw khoblai sibun